ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Kajing yai lenti kam shem lalong kabasuk bat kabakenjai nrai suki. Kalalong kajing job yau ba James Dekhar nado baula seng ya kajaka ai jing hikai bantanya gijan muka. Dang shisne menta la place saya Nella Handloom Silk Production Unit hamau kasiang. Dai nagane kajaka balapan mi ya gijan rendia, gijan sem, gijan dhara, kishol, gijan pien. Wat kitaulia banyak pi lani banyak sum. Yakum kini gijan la banyo na Nella Handloom Sales Outlet, Boxe North, Marjan Batka Glaken English Academy. Kabadang syuple haka arpu pratarik uleber arajar arpusau. Hukong san hagani kasngi udayu pastor SD Karmoplang. Rengkat kejingidon lang jeng ikong Audrey Konglam, Skill Development Officer, Nakatanat Meghalaya State Skill Development Society, East Khasi Hills District. Laban kedau bakani katanat sorkar kala bay pisaru sanlak tengkaban shnai di almari ke CCTV, komputer, kum shibenta jong ke jingyarap yau ba James. Ubalayo khusnam halor ki kam jong. Ki jing tan ki bakam hair bat ki ba yat yo laban yo nang ni. Na Nella Handloom Sales Outlet Boxe. Kijan kibala bantain kerpang kat kum kejing kwa jong kipai ba nong thiet. Dau ksai penyeng ksai pengkiang. La ka dei hakarong ka design lani ka size. Ngade na po ka Meghalaya State Skills Development Society. Badlingba ka society ka banga ngatre. Iniju ni kijingerap shaki ila kanong kumi ba agents mo ki training providers but kunjo ro ki trainees ki badon ka capacity hadu kane ka level bakila banseng ni ka dukan na jong. Ti ka MSSDS kala itho ya kanila handloom ka training provider but lingba ka nila handloom nila la pan ai training ni ki kon samla halo ka than jing than di ka di ka training ka bangi ai lingba ka nila handloom ka di ka flying aid looms di kini gide ki products ki ba lingba ka ni ka nila handloom ka la pen mi di nagon ba nila ai training la don bon bagi kena ki ba la pendap ika ka training di menta ya kini ki kena ki balak pendap training mo le si don habdeng jong pi kum i kongkong mo pila sedang bantan hayeng dei
Dia let's say pinum patla ban penyat yo yang kita kimar ke jong pi hendai pila sedang kat kum ke jingla ke jong pi. Dia ke jing a jing erap yangi ke jing a jing erap jangi ya iba jeans ban sen ya kaneka retail outlet. Galong shi benta ban yarap iki trainees. Ki bala pendep ya ke training ban penyat yo ya ki mar ke jong pi. Dia menta lingba kaneka retail outlet pila ban ai kita ki jan ki jong pi ki ba pila than hayeng mo le si pila seng ikini ki pila bo ikini ki loom hayeng mo pila yo em ki loom sa ka por ba pi pendep ka training nei ti menta pila sedang man penmi ti kitu ki mar ki jong pi pila man ai sha iba jeans ba in de ha ka retail outlet pat kandon ka revenue sharing mangi ong mo kat kum ka dor jong ka mar in sa ai ki ita i jinyo anong mo kadon ka percentage di pinsayo ya kita ki percentage limba ka jingde jong iba James ya kadiki mar ki jong ki mo di kamkut tang hangta let's say kani ka kam kala ban ketik ya pi bapin nang pin san shu ya kata ka jing nang jing tip jong pi halor ka kam di let's say menta pi ru na kalyang jong pi pila don ya kata ka capacity ban peni bon bah kita ki mar mo kita ki kini ki jan di lese pindala kot kata kabor piru pila manwan shangi syaka MSSDS pan ya ke jo ke jingerap mengira erap iba James lese piru pila ban seng ya kita ki production hub kumjo ikini ki retail outlet hakaba kumba ile iba James menta piru pinle kumjo mo tekani kalat kalenti ka dan limba ka office ka ba ngangatray bat pila ban wan khmat ban avail kum kini ki facilities ba ka sarkar ka don ban ai shapi ki kon samla mo kani ka long shi benta kum kalat jingerap bangin kentiu ya kayo ka kot jong ki kon samla ki jongi bat ba ngin kentiu ru ya kata ka sap ka phong ka ba pila don lupa kanang ba pin kiu ke mde ban shu sa kut tang haju la dep yo training nang tang kum tu la dep hendai ba PUE ba ka don bon kilat kelenti limba ka sarkar limba ka office ka bangan trai pila man wan khmat ban shim yakini ki facilities ba pila man nang kiu shu yela de ba kham tam e ya kayo ka kot ka jong pi desa kan liat sni le semo ngin yo ban place e kata ka production hub jong ba GMC di kan don hang tei hapo umpling di kan ni ru kalong shi benta na ka benta ki khon samla ki bala pendep ya ka training limba iba GMC bakin yo ban wan hakanika production hub bakin yo ban pendongkam ni gitu ki machine dan kita ki looms ban penni ya ki jan ki jong ki le se pim patla ki don ki trainees ki patla ban mo masan pendep ya ki training ki patla ban le se ban thiet ikni ki looms de lengba kanika production hub pila ban wan ban tray hang tu ban penni ikini ki jan kat kum ka demand ka badon hapo ka market bat kumta pila ban de pade kita ki mar ki mata ka jong ki de kan long lu ka jing yo anong na ka banta jong pi ba pila ban kamai pisam mo de kala ban long kum ju kita ki mar ba pi penmi production hub kan wan biang hang ni hapo retail outlet pangila ban de sya ki breu pat ka revenue ka ba kami nang ni kan don ka sharing kata ka jing ya pia mo halo kata ka jing yo anong na ki jan ki ba pi penmi pat kumta ngi kwa ipi ba pin bo record ha ba pi penmi yakini ki mo hijan haba kiyo ikini ki kata ka pisang mo bo jing khen kenang ba pinang bintip katno kata pila sedang ban kamai bat kumno pi kamai bat kumno pila ban improve ru ila dia ba pinang ya ban kiyo sya prang ka kamai ka kaji ka jong pi di tang ini kendiat nga ai kuble pi baro ki be don hang ne tip pa ka sarkar ka le na kamta ki khon samla ki ba bam don kam don jam pila ru ban spread ya kan message mo shakiwe ki kon samla le si ki don bon ki bak kwa mentre kum kan ka kam ada umdai kum kan ka kam ru kila man long ki we ru ki jat kam ndai na kalyang ga jongi ni ai ya kata ka lat jingerap ki kon samla bakin yen hala ki jong ki jat bat kum ju ru ban ketiu ki yo ka kwat ka jong pi baro mo James ve yen ki sam baro bat kat ki be don nang ni ai kuble ye kong lam belong SDO Skills Development Officer jongka Government of Meghalaya ibala ai ka por ba ko do jongi panya don ringkat agani por pani yo snow yi kita ki jing kren ko do jongi ka balong ka jing lam lenti ka jing
ban I kilanti namta ki khon samla yo blai nang kar khu pi kong aga kam ka ba pi don bat yakata ka man sim ka ba pi don namta ki khon samla namta gari ba ga jaj pan riu blai nang kar khu pi ka jing don jong pi aga government ka long sha ka jing plelat ka jing kar khu yaki khon samla kham tam ha gani gari jong I kham tam kini ki por ka manta ki ba ki kam ki jam ka long ka ba e shibon ban yo to kum kini ki jing pen I ka lat lanti ka long bi sha ka jing kar khu ya gari ba ga jaj pan riu jong me pen kentang ya kani ka dukan ka nela sales outlet ha ka kerteng ka jong blai pa blai khon blai bomen sem ba khon amen amen dong ye khao ka ti sai Kita kini di Jalan Samdara, kini pure silk ini. Kapa mentala dong nasi senam tam, tidak ada pesang kenang kenal terakhir senam. Kalau on play dong CM, on play CM, on play kenal sini. Tiba lo sekat tangi sudir yang tiap santai sini pada don mau siang. Ti mentang lagi olah on play kini kah showroom ni, mau mesti tahu kan. Tiap bentuk rupa kini Jalan Samdara, kini kita tanya, kita kena kasih jungi kita bagi don apa mau siang. Mau ngia tanya kita don kalau nela Hanum Silk Production Unit kami tanya kapa. Hang ini tanya lagi pure silk, lara kita yang pure silk, but saya pinjam dari pure. Kita tanya but kalau tiap kadang kau iba, kita customer kita dong ke size lagi kita size kapa, lifestyle, lifestyle, price, aduh tahu pun lagi yang lakukan tanya jan. Ndai minta pada village yo national kinum lah kan orang tahu, dengan ini manufacture, kita tanya ke hilang I fix size, karong kanu design lagi customer kita kuat design, hilang I design yang hilang tanya. Te kini long kini Jalan Samdara baru sekatu kita akan baklang kita import napo Assam napo Banaras napo Bangalore napo Chennai ndai mentap ngila dong ngi kena kasih mo kabang ngi aikam yake kita kumba pungut kena kasih kiba ya Tanjang ngang ya Tanjang di Tinsam te man kasih ya Tanjang ya pemi pat kayo kadang kibri yang sodon kibri ki kala jengai pra cimo kasih yang mentah kadang kala apa ngila abu ni dukan hanya pokse oh kila non order ni ngila mencim order ngila mentah kat kum gajing kuat jong pi jongki customer perkona di kata kau kat advantage ke bah kidon ki customer ki bah ki kuat lah ki yo size ngila bentang ki rumah size dar ki kuat karong ngin pilek ki dong lagi kuat design ngin pilek design kumta dar ki ki kuat bi pure silk ngin pilek pure silk ngile lah bat mulberry bat eri bat polyester baru ki pilek lang ki thai ne bat ki wi ibu lang ki janyat semua ki hantawel ki batwel bat ki jan pien bat ki thai ni ki thai pamok siang ide bat ne apa nela handung ni posil solid apa pokse te kawai rumah kan ba kini ki hantawul ki batul jingi kilong unik ba kapan kinum yo try cuai mo nomor la bantan kini tang da fai ni itu kidong ki pattern design nang tu kilong ini bedang menjep sedang ki tang yo ekoi ka award kabari ka customer favorite handloom products ka ba ki jan jonga ki jan jonga ka bang idea apa dali apa megren itu ki ya yo ban te baka sarkar ka ainga kata ka award ba ki ya yo ba ka ainga kata ka award te agak sekian bah kini kita ki customer kinwan ni kinum duk men sem kinwan kinyo men sem kinyo kat bah ki kuat mak ki jai bang kerpat ki customer ni ki brio ki kuat wan mi sini di kan ni percangkat balangin penbiang nam ta jongki kan bisa tinggi senai dalah dia ibulan
Jadi, ikum kena furniture, ke renovation, ke light untuk pengantin gimana pun. Ketu kan irap bisa ada poka MSSDS kan. Yang ini dukan ke irap kumpasar lak tingkainya. Kapan ada snaiki furniture, ban renovation, ban kumtatit gimana pun kumtatir ter. Jadi komputer CCTV ki bahkan. Tiba mentang adang susdang tengah lak yang kita CCTV ki komputer kan. Sengan sepenbiang nak sekitar ini, tetapi ia mentang impat don. Ringin sepen sadon, memang aku akhir plino kerja suah, nenek terdapat lah.